Janjat penkiar sin balak ngop hakini ki jingkwa brai ka met pat kapisa te takadaw ikon jong phi ila yo uniu khnyang HIV uniu khnyang HIV usapriang lingba saw rukom kabaning kong lingba ka jingya shongkha pathar khlam da penen kam yo kondom kabaar da kabaya inject drugs lada kia penen kam lang da uju utrnia kabalai naka kmi she ikon hakapor badang pun khon hakapor bakha khon bat hakapor ba aibun khon kabasaw pan kadai lingba ka jingya ice nam lada utu ubriu badon yo uknyang HIV u ice nam te utu ubriu ban yo pat un yo HIV baro hi babakla te pin haban perkhat phanang ni jakman